Tuit ki paj ba ha jingalang jong iba samlian malnyang soyong konstituensi kebal pelong menta haran sekian lawan sakhi dai ki paj ba palat phau hajar ngut ki breu ki balawan banyang sakhi ben peni baki it baki kershan ya ba samlian ha kane kasngi. Mentah dan ayah pi dan rejo pedang tang sur jengwai ngadon mencaya pi ban ngadeng samlen baik jangi kat nong ya skeu ngu ya pi ku blai onang ker ku ya pi pin yo piang ka shong shuki Pin yo biang ka shang shuki ku play ya pi ko MLA pi kloi ban wan ban ni hang ne pen lang uk lur ban lam lenti ha ka so yong constituency Pin long MLA